Hallelujah, dry Jesus. Hallelujah, dry Jesus. You are the money that we may dry. Hallelujah. You are the meat to dry. You are the jommy. You are the meat to dry. You are the jommy. Oh, you are the let's go dry. You want to step dry. But man and devil, you make a dry Jesus. Hallelujah. Let's go dry. You don't have to be dry. Oh, Rama Satara, Bakura, Ramayanda, Ramayande. Hallelujah. Ublay la eat yang abi pita ka chingit mo bang chingko. Ublay la eat yang abi pita ka chingit mo imasok pa diyan ng jor. Hallelujah. Tutang don't step but express kaya ka chingit yung ipan yung hallelujah. Oh, Ramayanda, Ramashikara, Ramayanda, Ramayanda. Balei la eat yang abi pita ka chingit bang chingko. Ugwa yang irong inian you hallelujah. Deka dono, deka mensip, deka jimon, deka paro. Oh, Ramayanda, Ramashara, Ramayande. Katin yung play ko kamen in yung try ko play chome. Deka dono chome paro, deka bon me paro. Ba deka jingem chome paro, hallelujah. Kumdali ka step in pao. Yan deka dono, deka di sui chong you Jesus. Oh, Ramashaka, Ramayande. Oh, Ramayande. Ramayanda, Ramasata, Ramayanda, Ramayande. Oh, Ramamayanda, Ramayande, hallelujah. Yang ini step kayo sa ibril maglampang na magasnam Jesus lasay. Yang ipang siyang ibaro, hallelujah. Kumtari ka doon kasingagung inwan. Masyong kumansip jangan katuyang ron. Kumansip jangan awat kilat. Yang dikilat mabhajang utran. Upalaman yang dikilat pamanjang kabaro. Upalasna yang dikimpang jang kabaro. Upalapankya yang dikimpang jang kabaro. Oh, Jesus, I know you, man. Oh, oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Oh, come. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Oh, to you we give the glory. To you we give the glory. To you we give the glory, Christ the Lord. The one in money, the one in money, the one in money, the one in money, oh, Christ, who try. Shaming agumurang, shaming ralang kikti. Agumurang si try Jesus. Ralang kikti, hallelujah. Dan pacurang mana-mana. Rajoy, hallelujah. Oh, shaming agumurang try. Hallelujah. Oh, saksi singing right. Shaming agumurang.
Shame ya kurang try Kristen. Shame you can deal with your own baro. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. We give you all the glory, Lord. Hallelujah. Yalut shame kurang try Kristen. Hallelujah. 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 Ramashakarabayande. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ông đã xuống vào trong ông ai ngủ im Jesus. Ai ngủ im Jesus. Ai ngủ im Jesus. Hallelujah. Xin ai thăm tin vào trong sutra. Hallelujah. Play doon natin check-out. Emmanuel. Udan lang bangi ni kapot. Kung tangin niya siyang hagjidor kat ka sutra. Haleluya. Sesisin pada kini kepor ngai ku play Christmas masuk EP weki para banget kita benang ewan hadin. To play ke ku EP ling bagan ke step ke jing shekri ke jing yo play. Te ha kini kepor gini apa syak wei pat ke benta ke jing shekri ke jing ban menta ngini let ban penlong ke jing duai. Ban hadin jong ke jing duai ngin don lightly ke jing ruai ke bakar pang. But ngan sakot hadin jong gajing duai ti ha kan ko por tengin nyelek kan penlong gajing duai bagai jing duai ka bangin duai kan ko por ka long ngin duai nak ka benta gajing pen em ya kan ka jala ka jongi ya gari ka jongi ba ki men sim ba ko dor ki badana ka leng jong ka pathai ngin tip au jisu wan si kan ka pathai da ko gajing temu ba kata ka long banai hanga berapi kata ke GM ke babam jukut jisu wan man penjot no iki kam ke jong syaitan jisu wan banai ke GM banai ke jingkermen sekita ki bamdan ke GM sekita ki bamdan ke jingkermen ong ka tin ka jong blay haka gospel Matias kenong paningkong kat khot ka baat puai on khot ya ka teng jong jisu na bon pen im ya la ke jong ki bri na ka pop jong ki bagane ke jing temu ka jing wan ka jong jisu sekane ka pathai kumta yin let ya ka por ban tuai ba ya ka jing pen im ya ki mensim ki bakodor ki badan hakeleng jong ka pathai wat leng ba ka jing shikri ha ka ne ka ski ha ki jaka ki ba pher ka jing kan mau ka jing rakhe ki Christmas kana don si ka jing trei ka ba phla ka jong blai ban pli no ki khmat ba ka jam mensim jong ki babun ba ki yo i ya kata ka dau jong ka jing wan jong jisu sing ne ka pathai ki nam sa ka jing jot henry kin priang yo jisu ha ka don no jong ki kin a jaka yo jisu ha ka don no ka jong ki ngin ya duai lang ha ka ne ka por Hallelujah. Ablay you wanna come at Jome Hagan go por Kagatenga Jisu Banan Nasred. Yango Yameko try Jisu bit a blay. I try a bangikan mau go try a blay. Yakan you one long brew, Kajame Shakanaka Pate go try a blay. I try it Yango Yameko try. Namaka Jig Baka Jomeko try a blay. Yakabala and Pau go try a blay. Jonga try Jisu a blay. Try me like a target you one Kajame Shakanaka Pate go try. Get tip amalong play go try one man Makway come and see him can jot not go try. Namar kata go try bila play. Mela gloy ban one go try ban shim mega dur ko mu briu. Ban him ko mu briu ban yap ala ga dimpna. Ban try mela mi pat nega jintep go try mela giu shimeneng. Medana ga tiga man ga jong pa go try bila play. Ban medana bring jong giru ha ga go por go try. Gitu why go try bila play jonga. Ye ga jimpen em ga jom ga go try bila play. Naga meta ga men sim gi ba kodor. Gi ba dana ga nega dong ga tan. Gi ba dana ga jala ga jongi. Gi ba dana ga wi ga jongi. Ibadana kaleng joka patay go try bila play. Abang ipai sige saudong ki jongi go try bila play. Ngiyawi kajing jot go try bila play. Ngiyawi go try bila play kajing sakma go try. Given sim give a godor go try. Ada ngitip pamelawan kanang sige naga patay naga benta jongi go try. Kum tangi tuwai go try bila play. Walang baga naga ski go try bila play kajing kan mau ka jongi. Yang naga ski jo kajing wanong priu ka jongme. Kajing rakhe ka jongi go try kajing Christmas go try bila play. Akaleng jongi jaka go try bila play. Agan ang kajing tak, kajing tray, kajame, kapag nakabol, kajang mensim aku, kajame kajing ko try biya play, sibun bagi priu ko try kin pri, alam kajing kadonut, kajame, kinajak kaya me kajing mad, kajing kermen, kapag na me ko try, play gitu why ko try biya play, kajing pedem ko try biya play, kajing mensim, kapag kodor, kapag na nakaleng jong kapatay ko try biya play. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Melong unang pen em ko try bila play. Melong ko try bila play unang sius pak ko try. Melong unang pen kia, melong unang pelat ko try bila play. Try Jesus bingi tuai ko try bila play. Bagi ta ki beri ki badan play ke jindu jingkermen ko try bila play. Neng ban jome kin syambat ke jingkermen ko try bila play.
try to submit it why. When I'm talking to him and see him, go door, go try. Give a page lang go try. Be a play, can go online, go try, can go pour. And I done a bring junkie, give a done, go try. I bring it to Jinkerman, junkie, jingem, go try, be a play. And I try, be can go ski, can go ski, junkie, Jinkerman, you go try. That go make it number page, and junkie, come at me. But I just you make a download, get junkie, go try. Jesus, you can go try. You get Jinker cool, get you get you shiki, get Jinkerman, get Jame, get your jacka, get download, get junkie, get jingem, get junkie. Try me, I know you may have a step, go try. Long black get cool, long black and tea, we get a thing, get to make it a jump time, go try, be a blade. I get a thing that I would choose to wife and pan. Amen. They had a go porn, you don't lightly get your wife, give a carpang. Go wake at your wife, and you're night. Ida I Jinkman Marbanyang, a dean, Jongi Ida I Jinkman Marbanyang in your aging a group song, Naga New Generation Bible Camp Group, but a dean Gatang is a yo aging wife, Bakarpang, na Ibari Dos and Rim. The Mentang and Cotno, Ida I Jinkman Marbanyang in one Shekmat, and I get your wife, Bakarpang Jongi. Kajing Rai bangan sa Rai minta kadai born to bring us joy.
Kakurteng jo kajingra bingin ashapi kadai when I think upon Christmas. Kaburab Shuplay, Amen.
Hallelujah. Kakateng trong ka jing rai bang ai shapi menta kade uwan wat yungi. Ban
ngin ai sa hisin pat ka jing thap ti ku blai shibun ina ai jing kemen mar manyang yos ngeu ka jing ruai jong i kumno balakai jong jisu ban wan rai ka jing kemen yos ngeu ru e ka jing ruai naga new generation bible gam group kini ki khana ki balawan se ka bible gam ka baga balang ka la penlong na du ar polai trik bat ka ban kut hadu lai phu trik walada kim don dut baro ki mawan ki don tangkat tu kat ni ringi ai ngo yo blai ka jing ruai jong ki ka long ka jing ai man sim ka ba kraw yingi Praise the Lord. di ngila yo snyo ri ka jing ruai na ibari dor ko blai sibun na ka benta jang pi baro ki ba pil ai ka ni ka jing ruai ka ba kerpang u blai nang kerku nang pendon kam yi di ha ka ni ko por ngin poi no sha ka wei pat ka benta pat ka long ngin yo snyo no i ka tin ka jang blai sa sisin pat nga khot yi pi nga kentu yi pi ki para bangit ki badon ha ka ni ka kamera tungin pli ka tok nut ka jang isi ka tin ka jang blai kum juru yi gitu ki ba pet lang ba ka ni ka online ha ka ni ko por ka kubor ka jang blai ka don ban kren shapir ha ka ni ko por pli ka tok nut ka jang pi ha ka ni ko por utrain ka ku yi pi la da pin aja kai ka tin jong u de ha ka ni ko por ngan ai tin no ai ka ni ko por ha shekri jong utrai apostol ai kong krom nam ta ka tin jong blai tungin priang siu bha yu shekri jong utrai ha ka ni ko por da ka bangin thap i ka ti ka jong ni Hallelujah. Tungin penting ban thap ti nam ta ka Christmas. Hallelujah. Ka jing kemen jong ka Christmas. Ka kumor mabaha jong ka Christmas. Kajing kermen ya ke jat penriu nam ta ke Christmas, bat kajing penim ya ke pertai nam ta ke Christmas, bat kajing kayo Jisu, kapenlong ya ki riungai ban ong yaro ya utrai. Hallelujah. I biang kajing tapti shout try Jisu. Hallelujah. Praise God. Katagat kajing kaya uji tu Christ. But shua bangan kreni ka ketinu blay. Kwai bi mapinong yeng ni jika mapishong barok. Yini yeng ni jika ishong barok. But yongi barok li shabaneng. Shim ngin duai. Ngan yetu yepis ngap bapin snoto. Iyo ya ke Christmas kabakmen baru kawai ka pertai bat habdeng jongi ruang ni kumbang iyo i hapori indi idon shibun ki festival ki baper om shom la don kano ka festival banahap banda penshitom lene banda hiat lene banda kem lane banda lead ya ki lane ya kaban berngem ya ki tu ki briu ki bale ite ki festival ki baper ka Christmas kabang iyo i kap nang mi kisnam kala sha hirtma ha ki riu shit niam ki baper ki bala penlong ya ki kap nang ruai la sha sho sha bom la penlong ya ki kap badang ruai dan kemen la tan yaki syapa la sempat yaki la berngem yaki la rakno igitu ki soundbox la penjot iki dara la tang iki yang manai la penshitom yaki la donut ka pat bakal ngayon iki nag phone call ki babon ki ba youtube ring joki ringkat bagai jing du jing kermen ka ba crow ringkat ka jing no men sim ka ba crow bat ngimla bat don lang bat ki bat serput serpai ke jing mong bat ya kata ke jing skop shifting ke jing shat triten ka bajur ka balese wat ban tia bandem kim yo shu namar bagi one ben crowd Jesus ani ke Christmas bagi advan Christmas ikum ka balang hagani ka por in ra ke ti jrong in tuai jar shoblay banong adrai serput serpai lem yaki
Atrai pencingan pentingan yaki. Atrai kanom lip no ikata kading yo mensima po joki. Atrai kin ya ceprang ki bela syakem ja sempat Balei un kta yaki un pencingan bat kebalang kan ki hari dia barok away. Yin ra kiti jungi sitrong in dua jar bat yin pendai kadon ujongi syakata ke jingjia kabangi kendo. Praise the Lord. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Oh Rabakala Rabashana Rabasete Kolorosho Romana Barama. Yurabakala Rabashana Ramalabaya Neriboro Yodorobala Barabara. Oh Jesus, Jesus. Yorabala Barabala Bayandiri Borolo Yodoro Balabala Bayandiri Borobala Bayandi Juruba Kalaraba Bayandara Balabayandara Balabayandiri Borolo Yodoro Balabala Bayandiri Borolo Yodoro Balaba Yondoro Basiti Kiri Balabayandiri Borolo Yodoro Balabala Bayandara Balabayandara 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 Balaba. Oh Jesus. Jesus, Robiaki, but Kayaki, some Spanyaki, but Chiluriki Jingajoki, Mom, Yaki, no less new. Kading you would save and blow Agar India, Blager Koo, to Vishashi Tombo dry. Blay Chunga, Kachida Kawanda Miko Tribe, Chunga. Haga Kurtenga, Chisu Adwai. Amen. Amen. Dogin Shaw. Ka kumor hakani ka sri. Aba kerpang na kabanta ka kerteng Jisu bat yating kayo Jisu. Ka don ban jubab na kabanta jungi way paway. Balei iwan hakani ka jaka. Bat balei pa kani kasgi kaw Jisu kalaktik yaki judgment real yakiri ka pertai bakin wan shikamat ban pen pau yakadi ka Christmas leni ka si kau Jesus Christ kadai ban ton keke hagas kiu Balei tagatu kani let's say yaki Good Friday katon kataga celebration Haka Resurrection Day, kamda kata-kata tangkiriungai, haki jiseng, kiba kerpang iyo tala ki jong ki balang, ki jong ki kenhun, ledel jong ki ceka, Henry haka skikau Jesus Christ, ke Christmas, kalau penketik yang percaya baru. Bahkan celebrate yakani kajingkan mawi kajing kayo Jisu arjat snam mensyua. Pilaban kali Balei kani kajia. Balei Balei unite kit anu jagi babun bakin one shikam bakal jonga daga Christmas kajing same jongi At kibab ngedru Pilyo ya kajing penkan mau ya kanigas hikaw Jisu lakalong hagi hospital lakalong hapatop hagi jekat rekam hagi kat lingsun hagi station
jong ka lek kawan haki yi kisam haka tonu jo breu wada ka yo ka hat what haka pertai baro kuwei balei ya ka ni ka ski kau jisu kala tik ya ka tonu ki babon ban celebrate ya ka kata ka day ka jingkali ka banga don ban juba minta but on aba ngong tu ya ka nei but on aba bilas ngong tu ya ka nei pin ngong tu ya ka jimut joka but bende ya ka donut but pin ngong tu ya ka ka ba crowd jong ka ta ka jingi play na ka benta jongi Haka Bible layer tu ia kani baro. Why we have to celebrate the birthday of Jesus Christ? Balei bagi haban celebrate. Menta kam day shu de ka weipat jong kata kajingkan mau ni jingpan kre Henry ngong bagadet ka celebration lani ka jing pendon burong ya kata ka jingwan long priu u Jesus Christ nila ban kren kini kitai dan ki priu bong oh Christmas kumne Christmas kum time so the Bible kamot ayu Christmas kamot ayu kata kamot ayu kanai but simon ki way pat ki jingkali Rengus snow kata kanong wan ra ia ka lenti show Balei ka day pen ban tang ka jing pen san la de ka jing pen snow to hal ki jong to ki just snow to mentangan wan bay ka lenti show Balei Balei bagi haban celebrate your Christmas ka ba ar just nam ban swau jisu la wan long priu bat kala pen long bahap ban yai kan mau ya ka de ka sngai Banyai pendon burong yau Jisu. Wala da umdon syu kumukurno nga Bethlehem Judea. Lada umdon syu hakadik na Calvary. Lada umdon syu wada ka jingtep balatem yau. Dabaw la mipat. But u resurrected Christ. Lada u Christ bala mipat. U ima po jungi. Henry imlaban klad yaka ay kabaw la wan. Namar ka don ka jing sedang hau priu baga don ru ka jipot tang ba hau Balei kam don jing sedang kam don jipot ka juba ia ka ta ka jing kali kalong namar baya ka jing ai jong Balei lapan pau syaka pertai ia ka jing isnai jong lapan pau shall kon ben real but ya ka jing sok jongu la ai shaka pertai bam dan jing sok but ya ka jing panim la ai shaka pertai ka bala yak agapa kono ka ta kala ban chia ngat lai benta shaka kitab Genesis haba upriu la pop Adam berkeim Balei la shim Yau lang brought ban kenya bat ban shim ye ka sni jongu bat belong ke jingka ke jing lengkoi Henry da kila mino da kpere den kila kayu kod baning kok ba penya briu penya belo para kani kadam laban solve ye ka problems jo ka pop kadam laban pendu ye ka bor jo ka pop Balei ula wan ban ye kendu yo Noah ban ong to shna ya ka yingling ban ban im ye ki breu namar kila popalat ban breu ban berat on peniap no bro kata ka bau Balei yo ka chingi umla sha sho bau Noah ula shna ka yingling Henry tang pramut ki men sim ki rum Nyau juri ki bakod, ar juri ki bangkod ki berat. Kila like him. Kepertai kala roy biang. Ban konta, Balei
ulawan ko wong dagalit wabahangan le usayo Abraham nakarijo ko hurbat haldi nakayin ko bamane blay tao ba namar ba ngayo blay wajin yo uban o sabajo o kajik panim kan wan siya ko pertay komta lamiu Isaac lamiu Jacob lamiu Israel now Abraham but ki jiu kilalong Israel jo blay Henry ki jiu ru kim laban wan ra'i ke jing panim siya ko pertay walau blay wala plan kerpang ya ka namar baro kadai ka mau briu laban le hadin jong ke jinyak lenti uneu jiu ula sakut no Egypt bau la sombrau saus pak lai posnem bau blay wongan pelat piang you dakaban aino ya ka hukum bawun tip kum no ban eat yo blay ban mane yo blay ban sumari hukum blay blay lai hukum lapen mi yo Moses Henry ka hukum ru kam som lala ban penjana yo priu na bau priu bapalan yo hukum ban penyap yo ban sumari ka hukum ujen tut ye ka wei na kita la yap bat kay hukum ka penmi ya kading bishar bau tao bam lekan kum ka hukum on bishar yo on penrem yo bat on penyap yo bat ka tonu blay kampat sngohon bat don ru ki priu na ka benta ka hukum kila shule tang ban pendep ya ka an ba ka niam ka rukom ka hukum bat ki mot ban ben po sho blay ka donu jong u ka chngai no blay la ha ban wat si ka wei pat ka lenti ula penmi siya kinong bishar ba kinong bishar kin palagi ki kon Israel na kinong ringbrau na kinong shun kila sha set a kinong shun cha ringbrau lai posnem sau posnem ar posnem katsansnem sansnem haki ayom blay pen mi kinong palag Henry hang taru kim tip yo blay kumadai blay legit sayo prophet Samuel ubala bishari ki kon Israel como prophet ba kum nong bishar Henry kataru ki ong ngim kwa yo prophet ki kwa yo sim blay la ai ki yo sim ba sim ula one man shari ki kon Israel wat kataru ki la le pop yo blay hadu ba kapor kamong blay shom la bu ta yo sim ula bu ki prophet bagi prophet jo play kin wan ra'i ke ktinu play ban pen pek ke jingiem ke jo priu Henry priu la kedor sa bau la lepap kani kala penlong yo play ban ong wat lam shue ke tiknya shanga namar ngam champan shu na pi na baga pop jo pi kala crowd palat de tang lada pin one ban pen rich jo try kala boy yom po Padahal jong ke Old Testament baga New Testament South Park San Posnem Hakata ke por Kaladay ke por jong ke jing jai jajar Ki ong ke silent prayer South Park San Posnem Ublay pen mi shu ye ki sim pen mi shu ye ki prophet kren shu ye obril don shu ke revelation no blay don shu kaday ke silent prayer Kapenang kakang ya ka simpan pau jo blay kiangal ki smukop ublay jar ki breu ki im kat baman bom don sim sho ki le ki im kat baman kata kadai ka ayom ka por ka be ya ka bau blay ula pangadonod ban pe ya kita ki jingle jong udado bestang Rai ka dono du breu ka kentai yo play habaro ki adam habaro ki lenti ki bau play yo breu trapaniat breu kentai yo play hadu bau play wang ki masi halum ki jonga ka peneng kendep ka jonga baro ka badon ka jonga ka sia ba grupa ka jonga Henry ya ka dono jo Kam don shua ke ktiu blay bau priu la yai like no but they kata bau priu ak de por una dona ke chindom kliu jo ke pop
Ubreu agada kapor ulalong kom kilang brot kiplang kimasi kimla sakma halum bam don shu nong sumar bam don shu nong pet breu hagada kapor uladon hagapandiu saitan bam la shu Benjamin ban pelat yo breu nagata kapandiu saitan breu hagada kapor uladap daga yusko si kajing kuslai kabam don da wai ban pen kia ban pen tengen ban pen kemen yo breu hagada kapor uladon hagapop ban hagata kajing sneu kabo amdon shu nong pelat namar amdon jiknya shu hagada kapor but amdon prophet shu hagada kapor but kata hagada kajing breu kabalong char hagajingdum hatmir kariat hagata kajing yapno kaban shutelun no hibar bo shagapapap but shagatujok tinggal liulong maklem try but agabo breu la shu sakama shane shatai tip shu yo play tip shu para breu kajingem kabalalong hagapor kabom don shu ka solution na way pat Henry hagata kapor but shua jongka blame la benki yau isayau nong ya tulpa hagal nong bakandai kot ben riu ben nyo ya kabo isayawang kan sapoi por ba on ka yau kun hapneng jongi nagatai sote bada baun ka mau ulau nong bishar kabor sarkar kandon naga terpenjong mau wan ban yesla bat pi ulau uta unong usim kajing sok ulau uta usim uban yadon rengkat Piu Emmanuel, ublay bapala, unong sala, unlaw bakrabor, barutaw unwan, bantan na pdenjo kibreu. Yagatala ya tulpa, nadu praspa san posnam, nabala yo iba ka pertay kam don lat sudah kumway, ban unong tulpa ula perta, kan poi kapor, bakani kan sawan, kani kan sejia, ko jingsuk kan sawan pada ka pertay, haba wan same ka jingsuk, baka jingsun syar kan sawan biang, hagalenti ka badai, bak komta ula yo tu, siapang tau sim. Layayap kapor kayat bagtaya ayong kiyat Henry hagata kapor kabatay biyang ngiyoi kalajia kapor kabatay biyang ka Bible ko ang balapan kiya kabaneng bagata kabaneng kalapan long yakata karay kabaon pendek ya ka plancho blay bagata karay kalong hagaba meneng kong ula don uktin baruktin ula don baru blay bat karay chong kabaneng kamalapan lupa do blay na do bom chukot kalapan long hagata kasngi ba u Jesu belong kaktin blay unong pa nganlay mga banlong yakata kaktin bat bagadagaktin kan kenjado katagaday kachiray jong kachingkanya kabaw Jisu legit baru angel ulay yeng banong ngakroy banray gade kakubor bau blay long yo Gabriel kilay syagato kakentay kabakarteng ka Mary kabapaneng jong kita ki Philistia hapneng jong kita ka ri hapneng jong kita ka Jaka bangalasyan ya kata kakentay kabala riko yala day kabala sumar ko yala ka jinglong soti kabala sumar ko yala ka jong ka jingim kabadon ka jing kermen ya ka jai pen riu leng ba jong ka kilay rai na ka kumor but you tu aka bakan sa pun kon but andala pun kon ukon jong pa unlaw ta ubah klita me
Unbawuta, ubagajing syams ngomha jo play kadon, hapa badau, ubaga kerten jongu, kalau Jisu namar nau, on im yaki breu baro. Kata gadai ka kubor jo angel, hapden jong kajing du jikermen, bakajing sngap jar jo ka beneng bom don kubor jo. Glory to God. Pakai baka Bible gitu, kameri kong kumno kajia, kat uta ke kun jo bakli tame, kat kata ke kerteng, kat kata ke jinglong jo do kena, kumno kalaban jia, baru Gabriel wong, don ke bom la hau blay, bat kameri kong ai kan long kumba melekren. Play, hadu mentau chi ye ki breu, ki baton, ke jinglong hok, ke jinglong kentang, ke jingkod, ke jing amnud, na ke benda ban long jigar ku, syaka jai ban reu, ban un ban pick up ye pi, ban penyeng, lada pi melasu ban pun yau Jisu, henry pi don ke gospel Jisu api, babila ban keren ye ke gospel syaka bertai. Bakata kadai kador tong kajingem kabangidon kambanim. Shushu tong nya shakmat onda kumta kalachia or on chia kapor hagat khot kab at fulai way at fulai Matthias. Hangnele tu akmi tak tesoti gan pun kon gan karu yo kon bakin yo khot ye ka kerteng jo Emmanuel tai ublay lembangi motor ublay unher na beneng ban wan hakadur jong kado ban long kumangi skaphaga ta ka Christmas ka jingwan Jisu mapi ba shong ne shlong mapi ki bla im ka level ka babiang dar village ki nong kandong village ki jeka ba kum sha Africa kum shi ki we ki jeka ki ba ki ba ban tia madan bam di de ko ka bamyo ban tied ye ki mineral waters ye ki mineral water batru ye ki ta ki chichia ye ki jim bam ching di ki ba biha ban let hado bi gloy ban let chata hab enge jing suk jing sai bat ke jing dap jing biang bi gloy ban ino e ka tabaro bat ban let ban long kum ki tu ki brew hagato ko bendi hagato ko jingpang hagato ko jingdok hagato ko jingkordet hagato ko jingma hapring kinong shun hakaban shashtom kaji kaliklong i kloi ban lechata kajubab kalong ka ba ban on hot henreu neu Jisu ukun joblay ula on late shaga pertai betul kata kadai ke jiwan long priu Jesus Christ. Kabala da ton ye idai ban sngomu yo Jesus Christ. Ude cheat. Ude cheat. Nanta shushu ka Bible ke tu haga gospel yo Lucas kalenong ka baar okay. In Lechwa show Matthias kal nong baar kal khot ka ban real Matthias an real ko angkum nei paru ka Bethlehem ka ri Judea pamlong i beritam mabdeng in Judea na paun mi unong sansyar uban syarai ki preu jonga ki Israel patang ni ka jingwan long preu jo Jesus Christ balai ngaban celebrate namar ublay ulapan mi ya unong syarai ya kajat penriu Israel balapan mi ginong syarai ya kemen sim kibla sakma kibom desyo tangki Israel how you are this one wan na kabantaya laki jong henry la da kita kibala ki jong kim tre pen bankat kiba pediang ya lakot ya ki kono play Ujisu one kom shepherd kom unong ablang brod hari ni lang brod kibla sakma motor menta
Lada haka ying sim bilat. Kepadang klan bahagia yung sensyar sim. Marsin kakun. Shenrang haka daga ying. Kabagila ap dagi postnam. Bandon sos im biang haka daga ket. La ap. Layoi. Mano balong sim. Nakabentakan ni kari bilat. Nakabentakan ni kari bansan syar. Habala slemba kimyo. Marsin ong bala kaakon shenrang hagaying. La kaakon sim. Hatopi mod kaying sim bilat. Kan skapjar kan yambril. Hoinem. Kan yambril. Kan skosi. Kan dem ki kmat syupo. Balei kanam chia. Kan don ka celebration ka makraw. Hagaying sim. Hallelujah. Mundur yung neo Jesu. Upama pibat mga. Ngilong kinompa. Ngilong kibalajot. Bamlasyo daladay banle. Babam don jikermen syu'i ka bertay ban im. Ray haka shiklemat. Uangal uwan ban ong. What shifting ngawan ra ya pi ya ka kubor babha bat ka jinkman ka bakraw balaka yaw sem ki sem au try laka yaw kunlung ha Bethlehem Judea uban salong ka jinkpan im ya ka jatpan riu bat ya ka tay had to be put in shong kalikte hoy hatong in syong sa ayeng. Hatong in yung putkam siya na siya tay. Dalay ka namlong. Kung kita kimalas ngong tuya katat yung kayo Jesu. Ngayon haban mi ban celebrate ya ka. Hallelujah. You celebrate. You want to do Jesus and that you so command. Wala singaw pang hanentay habang kategwan na mar ikan mau baal Diyos naman siya unew Jesu wan raja chikermen wan raja chimpanim wan raja chishay wan raja kubor babha wan raja chikemen wan raja chisok wan raja chisko sanay yaki brew wan raja chingay Asia brew na mar daga daw ngaday ban celebrate yaw Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Lada wati kiba pang kidei ban kemen ban yokia. Kiba skosi bukuslai on pen kemen yaki. Namar balei kacing kayo Jesu kalong. Kumuto briu ubadan haying bendi. Mudur laipos na mudan haying bendi. La raya u ya ka life imprisonment. Lene ka jing set patok shi chingim. Kan san andaw le syong usnam patok. Kabo dan deman im san pong repos nam. Haka jing kemelanti yu kapadum ya kalaway. Baru haban syong. Henry Governor Jogataga State. Governor John Kataga Jaka o one can son but ula sign ula seal yaka order jumu ban on key yau tau lawyer jumu tau ubla chaset dok ban on shim yaka nei ngala sign ngala seal by o nei uba day ban im life imprisonment ban im mapatok sinjingim mentagas ngi ngan palanyoyo. Hallelujah. Pimua du tau tu bayo je kata ko order. Unsur si? Eh? Uniam? Un Pedri? Marsin yoy ko order. Un kantay. Un command. Na marka order. Na governor. Kalong baon palay no ya menta. O mensay menta. Kaju ko order ublay
day how Gabriel banong kiri yutu hagi nong aplang brod baka jingman makro wan rashi ko pertai baka kumar babha bau tau badon na kabadum un yo ka jing shai ubadon na sungiu ka jing yap un yo ka jing padim ubalang unong pop un yo ka hot udam na sakma un wan pai pat show play ujentil un yo jing padim uje un yo jing padim kan ki bangai yo on padim. Hallelujah. Katagadai ka Christmas. Katagadai ka jingkai o Jesu. Glory to God. Teng what she made your telephone. Hey! Ka Christmas masuk ya pi. Namahal manong. Hey! Ka ortar lawan no blay. Malapalay ya pi. Lapinim ya pi. Lapin tamay ya pi. Pim long shu ki ju ki breo. Hey! Ka ortar ka wan no blay. Pi ma pangin yo kia. Pi ma snow see pi kamen. Pi ki ma chinjar. On palay ya pi. Day na mada ka daw chisu ang panangap ya baro batay ba keo jikengan penjam. Hato ilaban siyong kop. Habang ikan mau. Ya ka jingkayo Jesus Christ. Dan lele kanam long. Praise God. Kapalang ngala persyang. Ban layalap. Ban pla. Hedregin sepet mentau semadal fundrim. Yalaban le kersi wadi giying bagay na weging siweging. Ginhapan ang wake up, wake up. Dem baga kumor babaha ka worship he. Worship ding. What are the ding? Unew blakars. Just naman siya. Ulong nong jok jongi. Ulong ublamipat. Udon bagi yang in celebrate yang kajing kayo Jesus Christ. Oh hallelujah. Glory to God. Glory to God. Haning yo I kay kabachia baga Bible kayo to. Haka Lucas kalenong baar. Ngala pule mentan Henry ngan penken mau biang kendiat. Lucas an lenong badgar khot kabashipau ong kumni Henry tau angel lo ong hakei worship ting nabaha kami nga walang mapiya ka kubor babha ka chikmen ba kraw kabanlong hakipriu baro ka chikmen ba kraw banlong hakipriu baro pai kataka de ka kubor babha kalong kumunong pan Upaladai kunus, yaki jajing pang repair. Lahaban syaput, lahaban syat treatment, deki postnam. Henry kan san ka wan ka report ban om don shu ka jing pang, don kam shu ban put, don kam shu ka treatment, la pen kia bau taru kia, ka ba kum ta report, unong pang, ubadai, let's say ban yap no, haban yo men sim banang imbiang. Namar ka report babaha ka wan siya nongpang bomdon jingpang siya. Hallelujah. Katagalaban day tang no doctor, katalaban day tang nag-machine bala test, katabalaban day tang nag-report kimala diagnose. Henry motor habang ka kubor na peneng ka wan no blay, banong ka kubor babaha yapi. Kajing keman makraw ya ka pertai, bayaw Jesu laka. Hato ka pertai kan scripture. Day na mata ka daw. Kapanlong ya ka dono yung priwa ka pertai. Bahaga ni ka ski Christmas. Kan panlong ka celebration ka makraw ka pertai. Hallelujah. Kamyar ba niwa i? Walaw Herod uwan yung daw kunlong Jesu. Yakaban paniyap no. Henry umsyom leshem. Wala na kita ki Herod akan ikiski. Kitmot ban paniyap no. Yaka Christmas na kadono jong ajupi. Henry onam laban paniyap yaka. Hallelujah. Wala na kita ki riusyiniam. Ki wan ban kanglat. Yaka simpen dagurom yaka jingkayo Jesu. Henry onum laban peniapat naga dono joke. Hallelujah. I jump to show Jesus Christ. Katau kabakong sane kalong. Bau Jesu laka. Kadai ka heavenly gift. Kadai ka jing ayay ka jong play. Banong shem ya kani ka grace jong nga oblay. Shem ya kani ka mercy jonga, ka jingisnay jonga. Shem ya kani ka jingsuk jonga.
Shem ya kadai ke jing pen im jong api. But the margata ni celebrate yo Jesus Christ. Hallelujah. Oh, glory to God. He commends your bride. This is the Christmas. Praise God. What a pray you. And you too, you pee. Ka Christmas. Kaba shisha. Kaba play kwa kalong. Bakataki chingai e kabala ai. Shall play. Mudur take chingai e kumudayu. Kaba mud. Kanunu ka kam ka ba phim la shu ban le dalade u play pen la I fi ban le ka ching pen im ba phim la shu ban pen im dalade Henry u play u I a ban pen im shu bu pila yak sai ban yo ching pen im ban long priu ba ha ka priu ba ha da per shong kat bala de kani de ka Taiwan per shang le Henry mla Henry u play wong Kanini kichina e jonga do Jisu haba pin priang yo kun jonga on pen la ye pi bat kat ki priang yo Jisu la I bor ban long ki konu blay bat kat ki ta ki mo Jisu don ki jing long barim ki du no mi ke ki batmai ki chia motur ka ta ka dei ka chingai e ka ba pin la ban lao daladi ka jan ka pi pong pi la ban lao Henry jing long ber sni wa ka don la sho ka pen kwa ka pen trunk ka kwa throw ka dak ka su ka thar ka bam ka te ban khom ka met Henry de ka chingai u play u lao no e kita ki sni jong ka pop na ka chingim jong e ba kom ta la pen im ya gi de ka chingai e ka ta ka de ka chingai e u play ka ching is nay u play ka long ka ba pi Pim lashu ya ka ban bam bandi pim don ka pisa ka long kum ki nong krong ki bom don bang account bom don yin don sem bom don ka ching bam ban bam shibet na la shai bom don jam bom don bandi ba pim pani shu na la ti Henry pi shu im da ka jing snai ble Amor play with snai pi banai ban le ban pendapat dak ka jing snai ka ta de ka jing snai play ka bang imenta ka bang ngem tip kum no kan long Henry ka jing snai ju ka pen la yangi ban ya yang bau no arjar arfusan ban poi hakani ka tarik arfusan 3 December sa katu kan itayo ngin yo December to my ta ka jing snai play ba pi dang don hakani ka jing snai Hallelujah. Kata ni Jesus na play. Wat lang yan nagkalon, yalahap, yalaor, ngipang sa banyap, ngiduk, ngitengan, ngiwalat, kumnit-kumtay, ngimlasyo, Henry da ka Jesus na try, ngipoy, mentaho ka ni katarik. Kata ka ni ka mercy of God. Baru Ecclesiastes 1, labda na ka Jesus na try, baro na ngi labam duna. Baru orang biang kajing snow try kayai tamai man ke step kajing jonge. Praise God. Let them date kajing snow try. Kat bagi dang tiap from snam la ban sange. Yenam your issue ya ke step. Oh, berkat kajing snow try. Berkaipat kabakani ke Christmas ke itu ingi yaus im kajing sok. Ubakani ka jingsuk ka wan no play. Batay na marga ta ka daw habakani ka jingsuk ka wan nangi. Hadu mo jisuwang ya ka jingsuk nga ino api om kumbaga partake ay nga ay mga api. Madur ka ni ka jingsuk ka mudayu. Kublay tip lupa habangin ima ka pertay wala pilangay yung Jisu henday ka pertay ka day ka madanta ka jingale tama ka babon ki jingay ka babon ki mayalay ka jimot yalay ki kamat ki score ka med ka pada jing a something trading kita banyo ka bamru kam day masuk haban yalay ban misep nanta ki ka bang im ki challenges ki ba crow ka day ka tama jong ka jingem
Hilaban long le kalaba mod la pen baptist diang mit simbakut Henry pipat nagbanan tma bagatan je tiele ka bahat ban yakon ban usim jong jing sok uba sanchara phi upan jai hab deng tma. Hallelujah. Hab deng challenges ki babun. Hab deep down in your hearts. Hab ka anu jopi ka don ka heavenly peace ka jing sok play. Geryong kiki kumban sengam Henry play control jai ka anu. Na mat ba ka jing sok play ka don. Pi don ha ka ne ka jaka. Don ki bring bom don jing sok ki le wat ka pertai. Sunday school teacher, take care of yours. The children. Kay ka bang iyo ihang ni? Kay ka bang iyo ihang ni ka long? Baka ni ka jing sok ka jo play. Kani ka jing sok ka jo play. Kabaw ay yang hadu bang im kwa shu ban yilet ma. Ka way de ka jing sok bo play ay. Kani ka jing map. Pitep ba pidon kamha ban exercise ka jing sok bala ban ma bi ki way pat. But pila ban ma bro yelete. Forgiveness. Habadon ka jing sok ka don ka jing bap. Gidon kap ye ka jing sok ka jo play. Kabala bat palat ye ka jing sempang jing ibaro. Ka jing sok ka jo play ka wan baglaban ye sok wat ikinom shun. Ngilaban kerku ki betim. Ngilaban dua ki bales neo. Ngila ya kaban isi. Kata ka de jing sok ka jo play. Kabapila ban syashitam Henry ka jingsuk kadan kabapila syamartar Henry ka jingsuk kalam kabapila ban syayu kum ka dormat Henry ka jingsuk ublay kadan kabala bapin ya leng ba ka jingduk bapin la ban yobam kumno ban bam bandi Henry ka jingsuk jo blay kadan u Salman uong la shikantin ka jasudah badan ka jingsuk ban ye ka ying badap da ka jing kawai kat ba ka jing ele kadi ka Christmas usim ka jing sok un san shara po jo pi but nong ra kubor jo ka beneng ba kat sa ba pilai pin create ye ka peaceful atmosphere ya ka jing sok hab deng jo ka tma and be the everyday ambassador of God who can bring peace wherever you are. Ang no ba pidon pin wan rai ka jing sok pin create ka jing sok ka jo play pin long kin ang pen ye sok Jesus wang sok nang pen ye sok ba ru khat ye pi ki ko no play to no hallelujah pin long usim ka jing sok don na pi ka sa ba pilai pi wan rai ka jing sok ka ktin ba pi kren ka wan rai ka jing sok ka jing long ba pilong kan wan rai ka jing sok kata ka benta ka ba pi play pi le pi wan rai ka jing sok ba ka ne ka day ka jing sok ka jo Jesus Christ de ma de ka da la dan day ba la ka yo Jesus onam dan jing ai ba la dam dan jing ai ba ro breu di yap lut ha ka hukum ba un yap lut ha ka jing bishar jo ka jing penrem ba ka jing ai ba kawan ra ikajing i play bau briu se im kan ni na mar ka jing i play kadan ladam dai bau play u ai jing ai baru i nginam la ban im kom ni ko bangilong la dai bang im magaya jo hukum jan baro lahab ban demolish no wipe out no la ni la pendu no Henry ka jing ai ban ka jing i kapen la kapen im ka mahab yagi ban ilong kumne ko bangilong tole kumne ong hallelujah hallelujah dai na mar ke jingai ai try dai na mar ke jingai play ngalaban na gani ka chaka bangayeng lem da kumta on nom la ban yeng ngin nom la ban don na gani ka chieseng ngin nom la ban im khud ha ko pertai ka bom khud Kachingai play ko penla yangi kawa ar ni yo I kata kaching I no ko jo play kata kaching snai kabo play
udap da ke jis nei utip ba pilong ka domet utip pilong tang ka khandau utip ba pilong ki ba shroin utip ba ngimla ban yele persha utip ba pilong ki ba tlot utip ba pilong ki bom don por halor kata upa yalo kod u jisu ya ka ban pen im ya pi upa yo men sem ba kod but I bor ya pi but they da ka bor jong u jisu Christ aga kerteng u jisu bagi kosil kindam krop ay naman sa tao ni im daka jing isnay jublay. Praise God. Oh, glory to God. Ni im daka jing sukublay. Ni im daka jing pen im ay jublay. Daw new nong pen im. Ni yo ye ka jing pen im. Haga jing jungi. Hatong ye laban sngap jar. Klem de pertama yo jisu lakha. Hoi nem. Hoi nem. Hadopin skapjar. Ngin hab man yai perta sa ko pertai. Den ma da gadao. Habang nga study nga pet. Kum no ko pertai. Kalong. Bakani ka sngi ka bakerpang. Chong kita ki Kristan. Kala rumwat siya ki bamlong Kristan. But katuan kita ke atmosphere kawa pinsen siya kita ke Christmas ayom nyo Christmas hadu kanu ke jing nong Balei jo ki brew kita ke jimsuk nyo Balei kawa pinsong tu kan long ke ek crowd ki brew ki side ni ke sngi yo benai ki side ni ye kita ke ktin ye ke jimon kleno ye kita baro henry wan rasi atmosphere yo Christmas ke jingim jo pi wan rasi gal air jo ke Christmas wan rasi ke jingmut basisha jo ke Christmas bo try o pa yo jisu wan rasi ke jingmut jo ta ke sngi kabala bena ba yo jisu la ka hato ma pi ki la ma yo try pila ban set klem do ong ye ro yo try klem da bena ya kane ka kumor sya ka pertai annam la ban sange tay ma daga daw ka pertai ka celebrate like no south santali la da pi pe ki cockles bin shem badan dan south santali ki ri pertai ki wam sha ye ka ban rakhe Christmas ma ka jing per king jong ka jing per shak Krista henry la jan baro wada India ki kem ki sho henry batay tay wa mane you roy try kam sham why no kata ka day ka jing le jo blay hallelujah what won't come when you say near kine ki tai klet shurut shim ye ka jing mo jong Christmas glory to God glory to God blessed be the name of the Lord haning yo e Ngiyo i hani ka ktin jo blay ka ong hani ka katway na baha ka ni ka ski ong lang baro na baha ka ni ka ski lakaya pi haga shnong David yaw nong panim ubalong Christmas try bay baha ka Bible kong na baha ka ni ka ski kamudan ka ski balakaya o Jesus Como brio la ka, como blay long na bomb ju kot si bomb ju kot. Na mara ka daw bo jisu wan si pertay wang ukun jo brio, son of man, ki omru son of God. Como brio devan ka, hakani ka ski la ka. Don ki masih ksa ita ka ski, o ka ni, o ka tai, o ka ar, o ka way, o ka lai, o ta ka ni, ngim don kam you ka ski. Henry is go bo Jisu lakayo. Hallelujah. Hallelujah. Iya ki kritik siya kata ka chilong wadiya wadong kata ka jay niya iya ki. Henry nila siyam yo no Jisu ngimlaban sad naman dahil ba ka jing kayo ngila yo iya ka jing kermen. Yo iya jing penim. Glory to God. Hallelujah. Kanina ka Christmas ka ba shisha ka ba gitot ka manle. But day na mada ka daw like kat lai kat sao gong kumnei. But kandit la dot lem baru taw angel pun ba upay ba ka beneng. Ong baro upay ba ka beneng. Kida yaro yo blay. Ong jam kida yaro yo blay. Kida ong ru. Kapurong mau blay. Hagi majrong tame, banaga pertay, kacing sok, hapdeng ki brew, hagi mau skobhae, ta
kadai ka kubor jong ka jing kayo Jesus. Praise the name of the Lord. Ngas ngau kemen wat ki angel ke Bible wat ki angel kirisa. Balei ki priu ki upmeet hagas ki kau Jesus. Namar ki sim na kadai ka tekot. Bau angel wan ban ya tu iki men meet. Hang ni leda pin pek. Hang ni ong kum no. Hang ni ong kum no wat nom shipting pia kami ngawalam pia kubor babahag jikmen bakraw. Hang tu belakha. Kamot kawan ke jing shine bakraw kop kandai kami ru angal try. Ola wan sundan ki ba borom try ke ting shine bor so dong ye ki tegel shipting skadi Nanta ko ong thot bapra la don te ang dagari ke nong ablang brot ki basa halum bat ki ba upmeet ngapa upmeet ya ke ken hun lang brot jong ki upmeet ken hun lang brot bat hai de por ki dam pet ban upmeet ka kubor ko wan nang ki ting shine ba kra ma ka ta ka daw la ring dur ye ka men meet ke de kubor ka wan Kumta don ki ba celebrate men meet ngim don jing pang celebrate your tribe and meet and ski whatever celebrate your tribe ka ji shau tribe kan wan fi hallelujah hallelujah blessed be the name of the Lord namar la da yo angel jo play ki risak namar ba yo jisu la ka la da ka ta ki kmen jo ko pedeng kalong balei ma pi ba yang yo jisu Christ bin namar ki kmen jo ko pedeng Hano ke jing kemen jo ke beneng ke dei ban pau na ba jo pi na ba pi la mat yo nu Jesu. Da ma de ka tau ai in yo ke jing kemen jo ke beneng ka ba wan rai ke jing kia I ka do nu. Wan rai ke jing kemen ha ka man sim. Wan rai ke jing pen im se ko pertai. But om dei pat ban wan rai ke jing kemen jo ke tu jok. But obis ko tu ke jing kemen ke tu jok. Klet ye kata tong in pediang ke jing kemen jo ke beneng. Ublay jo ka jing sok un pedap ye pi de ka jing kemen jo ka beneng na ka banta ka jing kayo Jesus Christ. Praise God. Hoi ni tem u Jesus long chu kon long don chu ding nam don chu jing tep henry ka kam chu ni menta ka long ban celebrate ben ban kum no I pen kre ki don ki kan tin ki bong kat bagi nang pen kre Christmas to in pen kre Christmas Henry nam ta jo pi bat nam ta ki riu khu akini ka testament ka bamenta nim desu ban pen kre ye ka Christmas ni celebrate ye ka Christmas Henry ni pen kre ye ka jingwan rong no u Jesus Christ hallelujah kat bagi dang celebrate ye ka jingkayo ye ka jingyap jo u ye pen bana ye ka jing job jo u ha ka jing tap ye ka jing kiu no jo u shopeneng bat ni pedeng yo men sim ba khod ni pen kre ru ye ka jing wan shao ka jo u Jesus Christ la dau angel la pli ye ki kmat men sim ha ki nong up lang brot un pli ru kmat men sim ye pi about angel un put ye ka turoi archangel ka bible ka turoi kan saput hanta ki ba yap au Chris kin ki bar ki bedang iman pen keladur ye ka tat kubor ka ba khadu jo angel ye up menta hallelujah bagi tag bla yo tia kin saki magi bedang iman pen keladur henry ya ka jing kayo Jesus you celebrate na margin yo puram ni corporate ni ai puram you try you tu sig pertai pen ban ni pen kre ye ka turoi ba khadu ba kan sawah ka nu no ko por hallelujah ka jingi jo blai ka long ka ba maya mutur hang ni wan sig no lang brot ha do ko por ki no up lang brot la kanya ki ba kim dei ki standard people la ni ki briu kim dei ki belong standard ki hebrew bor wat ki Jibru ki isip ha kim skau tenat ban salang bag heb namar ki I ban rimbra namar kim long kita ba yedei bar ki kum ta la puno ki cha recaution kum ta kita ginong aplang brot kim dedei benang bestat ki don shalom sumadi lang brot wangel usno kia wat I bakum kita ki briu wan rai ka kubor nang ta ki start having kita ginong pe clear kita ki scientist ki tip ye ka movement jom ki stars day ye ka rukom ki jom ki stars jom ki tay ki clear ha rukom prepare kita ki kan ja scientist ki on the Bible ki start ye ka taru play ban pau she ki start
Ustad, pen pau syekari Ustad, pen pau ru, ya kita kipriu ki masyong haklau haptap, bagi masyong haganongba, bat bagi angel ki pen sawa, katau ya ka jingit, bab nhau sila khmat u Jisu, u play, ban ayo Jisu klam nhau sila khmat, ya baro la ai, but denima de gadao, tongin celebrate ya ka jing. One long prayer to Jesus Christ. U blame God ku you be the bakadega kubor. Tong in your own hallelujah. I get him top to show Jesus Christ. Woo! Praise the Lord. Hallelujah. Kapurtay kaleri saba kapenan buram bayaw Jesus la ka ara just number shua. But I bagajing sukublay kan long. Don gajing bonut, don gajing pangnut, don gajing chiang nung tay klet no map no. Ngala I ga kubor Christmas menem step sa ngap ha na maru try pen kia wari ga donut bamong dot nut ba pai balwen. Blame ga ku kaporam show blay tongan duai de kapor. Praise God. Let up him snow eight go haman yeng ni ka ba pishong ngakwa ban ga ku lang ye pi baro. Hagane ga ski John kai ski cow Jesus Christ ka bagi kan blay jonga kwa doa e bagi chinga e blay kan one happy ka jing snail try kan one pat happy ka jing sok ka jo try ka ba para nga jing champang kan one happy ka jing pen e try kan yai ka soy happy nang yai pen imba kan nang yai ka soy pat ka pura bu blay kan teng shan happy ki angel try kin one rock kubor happy one aga ka ski mo Jesus one shao ya ka balang ya pi ka pin your snow ya ka turoy try but pin your head man ya shembo try kat bangi dang ya lap yo Jesus ya ka protect kat bangi dang pen penai ka jing ka jing yap ka jing mi pat jomo nginam klet ban pen kre ka jing wan jomo ban shao no ya gi try being a tuai babaro kiru ko jome ke bal yo snow ken nam mes ya ka jing rom no aplay kin pen kre ka jing wan ka jome ban shao ya ki try ba email le lut na la de baro ka shonga ngi ban nget ban ben don kam ka ku bi ka parang ka long ka tesoti ka ba sum ka ba sat man ka ski ka pen khoi ba ka phong internet man ka ski na ba hat ba khalam mat ba me wan yin ya head ye shem bat me go try Blay chonga ai ngo ye me nam ta ka crowd ba ka ching e snai ai ngo ye ka jira ka chome tribe e pen khnyu ye ka balang da ka jing snow ngo ye me try mela pen em ye gi mela map ye gi but men so one ban rong no ye gi go try Blay chonga jing mo je berkat jogi kam day e tang shapo Bethlehem Judea kam day e go try shek tang shekating na kam day ru tang shi jing tap Henry shekating one rong no chome go try shasun beneng bagini shambat me jiunam la jiunam ai go ye me try ai go ye me Jisu Blay chonga ni ai ka boram shame haga kartenga do Jisu ngadu ai ngapan amen amen subhaban shok Blame God kui pibaro. Praise God. Pada pibit kan mau jituai ngasibit men step architect mga barukon Victoria in yalay siya Buddha border Buddha. But kumtangan sa kendo pada Sunday bapi baduai do taga jinglay jungi siya Saudi Arabia siya Dubai Patrick January taga commission. Blame God. Amen. Praise the Lord.